menta ka singi khat riu terik ujamang arhaja arsan Wembley ka mau karwat constituency upa Renekton Lingdo tongkar haringkat upa ai la renyeng video jong ka CNRD block mau karwat ba DP Mukti EE Water Resources Dr. FR Lartang DMNHO Southwest Khasi Hill District ila let ban jurem ya ke jingte jong ka sarkar ki badan halat lau sang Southwest Khasi Hill District ka jingne jurep jongki ka long ya ki jaka sa jong ka health department kum juru ya ka warehouse ka jaka bo dawai but ya ka jingte ya ka office tray kam jong executive engineer water resources hakani ka jingle jurep la lap ba ya ki jingte jong ki jaka sa ni quarter jong ki nong tray ka kwat ka khia ki dang sa khong reng hadu menta ba na kalyang ki contractor kim shim lala ban pendap an sa aino haki wei ki kontrak ki bala ban tray hadu ban dadam ban page yakini ki quarter jong ka health department hakaba don kini ki officers bat ni mentah ni don i video tai don i Dr. Lartang boleh di MHO bat kujuru ba pala belong SDO jong ka health engineering wing jong ka department ni kursi bani i ba hadin jong ki bon la palap house nam kene ki building kene ki quarters ya kaba ladap ai da keling sarkar ndai hadu mentah kidang long sa kumne ranghang ya kaba ngim idon jikermen ladang ipek makalong mata bakini quarter kin dep namar ba nadu arja khat ar la ai hak kontraktor bakin tray tendri kumbakalong mata kila su isa kumne kidon kini quarter hane santeli ya kebangi i don sign yang kajing dep ditang kini ki arteli sakmat kini ki lai teli sadin ni la idu jikermen ladang i kumne makalong dan makatang iwan klang ban page dal kajong kmat kum amle ban ui ya ka actual position di quarters bat ya kabangin gila ya keren na kapor la kalong hapo assembly la keren bat ni pesang budin sutenap na keling jungi SDO itu bakila initiate ki step ban thau kilat klenti baro ban pendep yakini telah kalong kadang tinggi klenti na keling department kan simkia hakaba kloy kabala in bu target bala kumno kumbang sutu bagi don jikermen bam taus nam hila ban le yakini ki quarters mang sutu ikijing kam ki doctors jong ki staff batre ki department ki bakia ot hakaji khapnya akaji bobdon ki jakasa tinggi sekolah na isur kom man yu bana lor bak sarkar kal alot ki jaka ke jaka ka ba internet hadu kata-kata ka ba long kum ki resort ban pej ki internet jo ki jaka la an pendep bansa ngej baki doctors ki nurse kin skumen hadu kata-kata lada alot kamera ki bakin sa ki jaka dan reka susi kalau nak daw jo ki baula ban trek probiang kila sa kumne ki bagi dia budin biang nang sakmat ya ke bagi ngis kem bak sarkar kan yo ban le tenge ha ka ban thau kilat ti baro ban karpat ru i ki pajba la kalong kontraktor ban ai ka support ya ka ba kidom knyum ngi haban pediang ki sisai ki ai ka ba ngim simlala ban tre ban pendep ki kam hakide ki khat ar khat laisnam ten mar kata kontraktor kin pediang ki ai ka bak sarkar kale berga kwilenti ya ka bakin IT hakajing penyaj na department makan le ka ban kam knang pendep no ki jeng tre ka por ba tangkup tahi kumlai